Hey guys, mynnin katba nga dang buh story hapoh Instagram te nga dang shong pyrkhat. Namar ba ka mynsiem jong nga naduh ba nga wan na Kolkata, 13 tarik ba nga ïohi u Messi, hynrei ka mynsiem jong nga kam pat hun. Nga kwah ba ngan ïohi biang ïa u sa shisien. Lane ba nga kynduh markhmat lada U Blei plie ka lad. Te nga buh story nga la mention shibun ha ki players, ki journalist, ki football page, nga kwah ba kin ïohi mo ïa kaei kaba nga buh, kaei kaba nga sngew, kaei kaba nga thrang ba ngan ïohi ïa u Messi sa shisien lane ba ngan kynduh. Te kaba sngewtynnat ka long ba u Emi Martinez peit ïa ka story jong nga. Ngeit skhem ba u Emi Martinez un pyni sha Messi lane un phah sha Messi. Tang kata hi. Nga kwah ba ngan ïohi ba Messi sa shisien la ka shim por da ki phew phew snem ruh ngan biang beit ïa. Tang ba nga la kynduh ïa Messi. Te kumta ngeit skhem ba kan urlong.